Ka Khelo India kalong ka way na kilat ban kershan sekitrai madan lekai, la kalong jongki association ne jongki club, kabakane ka scheme kala pauru ban penurlong ye ki madan lekai ki bahe, bat ki balasnabha ha ka jingmang da ki klor tengka, ha laiteli ki madan lekai ka them ribhoy, la penpau ba RB Shadap Presiden ka Ribhoy District Sports Association, haba kren hadien ka jinglet kendu mir jingmut, bat uba ban teidor lengdo, Menteri ki kam lekai ka sorkar jela. Haba keren halor kane, uba RB Shadap ulaong baka RBDSA ka ay kuble yaw te menteri ubala shimkya, bat kermen ba kumba ulaong, hapo unailar arjar arpuar, an pendap ye ki jingdon kam, jong katay ka jingtmu, sya ki lai teli ki madan. Ki madan lekai ki bayo ya katay ka skim ki kentop ya kamadan kur kalang halum dai klab hoy rembong, kamadan umsning patarim jongka umsning SCC, bat kamadan hachinchona paham sim, kaban long ru amtang ban lekai bol, hanrei ban shina penhe yaka, kum kamadan ban bu yakilan mare sports, bat ki jajing lekai babun jaj. Nangkong ni penpa ko jeng sungo yu blay, bola penla ni bengela mani kendu yau ba ban tidor, sports minister jong jela ka jong ni tak step. Bat ha kajing kendu jung ha yung sa jung ni ai kublai u na ka benta ka bawla tristom lan penyo ini ya ka sanction na ka benta ka madan kurkalang na ka Khelo India. Bat kat kum kajing keren ke bangila ya kena mentum step dan ka skim ka ya step ha. Bat ni community ba hapok jung raya gos kum bawla ajimut an pendap lut ke selabaro. Bat ingin bu ru yo mau nong rim ha kate jaka bagi lain baik ru u baun wan bu yo no foundation stone na ka benta kana kamadan kamdei tangkat ta na benta ka Ribhoy ula ya thu yangi ba ya kamadan yo ka patarim ha musning ru kala yo lang ha ka por ya sanction ni penpau kum ka Ribhoy District Sport Association ba kamadan jong ka patarim musning ru tadi ya po jong ka RBDSA jong ka Ribhoy District Sport Association ya ka bangi layo lang menta kadang dan sakoi kamadan ya ka bangi nang kwilenti bangin yo menta kata ka synthetic track ha ka chinchona hang te ha phamsim nong po ka ba ka jing penmang kumok layo thu kalong kumbakat prakulur ye bat ya kane kamadan ru menta udang proses bat kadang dan ha kalenti bangi kwilenti ba hapo menta usnam hi ya kan rumah sayo ya sanction ing ai kublai ya u minister ubala tristom ban ngai skam balang ba kan ka jing ya thu jungu ha kan step kam tam ne le ya kini ki ba ni layo sanction kan ya la tikna bat kam don chu kono ka jing pentela de ke bangidang kwil ti susu kalong ba ya kan ka synthetic track ka ban sa yo menta hapo nus nam na ka benta ka chinchona hapo madan samsim kan long ka jingerap na kamenta ki kun samla jong ka dong Ribhoy yung ni kamtam ni na ka dong Ribhoy ni don sibun di nong ilakai sport kamtam ha ka atletik di bala ban penpau ya ka district ko yung ni ba kumjur ya ka state ko yung kumjur kita ki jing ya keren ha ka next step bangil ai kublai u na kamenta ka jing tristom mo yung u nang mata ban peniyo ya ka scheme ki ba menta walang iladu ya kitu baladap henry ngin minam ngoy issue dekaner kolong ka waktu bodon kam yang ikum ka district bangidang kamilanti ba nang nesa khamat nilaya kranru bangidang issue katuk ni ki proposal na ka benta iway pat ki madan hapo jong ka district ka